Hakawe ka jingja ka balaja hne ka mit Shiteng Synïa ki Runar kilawan ban Thombor ya ka Ïing sa aja ka kong Theresa dekhar bat uba al beral thongni ka badan hapo ka snong Saint Duli 1 ha West Khasi Hills district. Kate ka Ïing ka basha Thombor ka deru ka Ïing juga para Trai Jong MLA ka Mawshynrut ba Methodist dekhar bat la ongru ba ki Runar kilawan da ka we ka kali Grand Vitara ka badan your registration number ML10D 0254 hakaba kila Ïing bat kawang da ki mau harangkat ki bilor bala suba tiar pendethe ya ketika Ïing shu la ongru ba ketika jingja kam Samla dan kanu ke jing mensau ki brio ki badan hapo ketika Ïing kentup ki khalung bat nakaliang ki Trai ka kong Theresa dekhar bat uba alberal thongni kila ujor da ka FIR hapo riang do police station Katelong Khubor kaya thu ru ba kham hadin la yo jing tep ba utrai jong ketika kali bala suba Shong ki Runar kade bala long Trai do bala tep kerteng kum us kem borlin hujan bat la yo jing tep ru uwe Runar ba suba don keti ha ketika kam u bala tep kerteng kum u first born shine palyar ula sha kem no ha ki pulit bat ka jing toket halor ketika jingja kadang ya chakman